Yeroi trai. Ti gajing hikai haba ni gajan me. Gajing maham ya ki banyo ben. Gajing maham ya ki banyo ben. Amen. Ting ni pet na kaktin ka jong play ka bakila banchem na ka na ki proverb kala nong ka ba ar kala nong beningkong ma binga proverb kala nong ka beningkong kadekhat ka ba ar po ar ayu ka bible ko slam kap no phi ki ba bi phin ye ya ga jing bi bat ba ki nong ke ben kin ya sngo ha ha ka jing kren ben ni petang ka to kaktin ka jong play ko ong no ko ong slam kap no phi ki ba bi phin ye ya ga jing bi bat ba ki nong kren ben kin ya sngo ha ha ka jing kren ben haba ong kani ka jing bi phi ki ba bi kemud re ba phin ong nga te ba bi bam pule bahare bang pasang kata-kata ke kelas kani ka jing kren ka jong play kam kren re kata hari kani ka jing bi yang betai phi kalong kumba kini ki khlong ki ba ngi ro kini ba bi gidang bi kim pat sngo thu ai ru em ni chan ong nem ni ki khlong ong kini ni nam thau kini nama pa kini gidang bi te gidang long te kini ki kristan ru kamot haba kim pat yo e ka jing kai gidang bi kim pat te ai ru em example mentangan ip kum mentai khlong i badang red i badang par le se lani i badang shuyan te kadon ke wei ke priyo bat bon ru ndai ratang kata kala bo ko khlut la mot ban sumi khlong kadang the tang ko khlut te hre kala le wa jan i khlong i la le chong ha to ko khlut bat la yak ru la don ki bashman sa don ki bala yak ru namar ba ito i khlong im tip te ba ko to ko ka de ke ba khlut lani teng teng la le kta i urna bar hem ru mpai berkhat te ba de ba udai urna ubar hem yo ba ing te kamot mangiru kum ki kristan haba ka chin ka jong blai kam padan hangi haba o padan mano manuru bala hika yangi ngiru ngilong kumta ngimte pre la da thak ru ngisngo kumba om le re la da ni shukore ki bre ru umte pre la da ya bam ka kwai ka khaini ka sigret kamot ya snap ki jingra prthai ki ei long ngim pat te nama ble ngiru dang long kum ki khlong hanre balai ka chin ka jong blai ko kong slam kan no phi ki ba be number play number ba mentapat nila long kristan nila yo e kaktin ka jong play ki nong kren ni kaktin ka jong play ki la hi kai bar bor wa number kwai ho wa snap jing roi prathai ho wa jok tim si ho kamot la ong te ha ba la ong la da phim le kam phi dei ki ba be ken amen number la snu tho shai te la ong wat to tang ba le to menta phi la snu tho ya ka jing kren jonga ka don ka ding hang ne meno phi klan tet ba ka to ka ding dada kan lek hang to phin ing hare ngal ok pen ho ka te ka ding sakyang yo ba kan bam du e phi ma phi le no hi ha to ha ding te phinam ing phin ing ken te ka bot ki dei ki ba bit ken bala de ong te wat nom thong wat nom sa ki lam le la wat nom to wat nom them wat nom di ye ka kya wat nom ba mi tu jing bang ki bas ni wat nom pen jab bo e ka met ka balong ka yek chong ka jong blai hre la kren da ka ba shai la sngo tho tang ba ki kwa pat ban sngo tho te ka bot ye ki ni la ong ki ta ki briu ki ba bet ki dei ki briu ki ba bet ba lai ki bet ka taw ka long ba kim pen dam te ha ka jing start ka jong blai ha ka jing ka jong blai ki pen lot te ka por an puli ban shong ba ta ba puli rom dei tang ba puli na mangi sngo tho ba u lucifer u dei u bala ya ka jing ka jong blai henry le pat kamat ba phila puli phinam le labyang phi puli phi hapru ban ko ngo ban pendam ya la de hak ma jong blai te kini ki ba puli ki ban pendam pan kamat kita ki beri ki ba bet laka dom ya ki bat namar ba laka dom ya ki kim tip show ka ai ka ba ki de ban le ka ai ka ba kim de ban le las neng si sneng ru kim la ban snu tho ba ikini la ong ba ki long ki ba bet ba u blai u ma ha mi kini ki jai breu nam blai las ngo tho shai ba long ban le ka tu tam ban le ben las ngo
thua ba om long te ban ya shat da ki jingrai prothei henry o ba dak si kha parlok chunga ban ban ya parlok chunga ba parlok chunga udang snotana ki jingrai prothei to ngan shat da ka shat le rangan sapan map no shbeda met kata ka de ki jingbe nama latep ba ka de ba sniu tang ba le nang ben te kam long ken yang ni ba ngin long kum ta bat ong kum no ka ti ka jong ple bat ki nong kren ben kin ya sngom ha ka jing kren ben lama haru ikibri ki bakran ban nim jede ban kran ban yanu ru lagi de ki bedok ne kide ki ba bom dan jina ji start ne kide ki pas new don ne kide ki bedok ne ki ba matla ne kam jide ngi bangin kran ban lama ha mi kide ki bri ki bakran ban nama ngala ju i ki don ki bri ada yu i ki bri ki ba min yang mong ha ki ni te lakum atakan tha hadok kata ki kran okay kata ka di ji shaman ngalap ikata dayu i pakari ka khut ka he ha yo no yo ha ta ta bro kilo ru lang yam yo ta te kamut kampahakan te kamut kijita so nai wat perke kamparke tama kalau putta kan te kamlong ken pangin rekhi amen to try ma ini kamrke re da kata ka bangin rekhi ben pergi sno samrke mo ba kita kibrio ki akran putta ya gar mushapon ha ki makran ben na ble bakas niu ha maskin jong hadu mentar hoy ngampat pa brio ba hi tang ba don ka burom jo ble te ba mi kita ki present chipon ha ni ador dan ki bakran ben nga o ble pha pa chu phu sentiu ik ne pha tin re ne ki om putta ada chi yang ayam pitet kajing yam jong kita ki brio nem kita ki umat em uble kun show habne ba utin kan ni kita ki brio ki barki ben nama ki penmong you know ya ka dur jong ble te nama yang ni la ka do ble dan ni malah ni deko ni ba brio ni sniu brio ni lokum no ru ni de ki khau ni jong uble la ni ben ya no kamu ni ben you ble te la dai toi brio mong kamu de bu msu ble mong ha po jong ki ba kabut ketuku mat ke ba ki tu ki brio ki penmong you know ke kio mat jong ble ba ble per uthe da slap jong jing bitari ki tu ki no ki ben namar kata ka don ka jing mahami ki no kren ben ya ki no ki ben namar kata to ngin nam ya kren ben you know ki mate ki ba pop ni ki ba long kum no ru ngin nam ya kren ben hen re ngin du nam ta jo ki amen tadi pe shu ayu ka bible ka ong ar ki chronicle ka nong ka balai pun rio ka khat ka ba khat rio ayu ka jing ka jong ble ka ong Henry gilar ke ben ya ki nong lam tien jong u ble bat ki la ye nyau ben ye ki tien jong u bat ki la pertho ben ya ki nong ya thoru pa jong u hado ba ka jing bitar utrai kalami persya ye ki breu jong u kat ba om don jing na sho lada pikren ben ye ki breu ki jong u ble ru kak chen ka jong u ble ka maham kam de ye ngi bangin kren ben ye ki breu ki jong u ble ki don ki ba pertho ben ru nama ngate nga set sno tana pa ban ya ro utrai nga ju ong ya ro utrai kita sui iya nga kila le ak ya ro utrai kila le ak kum to te ka dor ki da pen ak kum to kim ong kan ka ba ong mangi ya ro utrai kum ta mo kita ak ki da pen ki ka met ki da pen ki ka shintor kum ta em keto ble bitar ha nama ki le asap te umde te ki da ya ro kum ki sno kum ba ki wan le ak ya nga ta ba ki le ya ble te ka don ka jing maha ba ka ti ka jo ble kam ju ya ro ye ki tu ki brio ki balong ki kren ben ye ki nong ye thu pa ki jong ble ye ki nong lam ktien ko mangi ru menta ni la dang ni hin kai pe nong ben de tam nong ben de ta dan ki ber khira nak nong dong dan ki program tur ki le men le kum no ala bhai ki ni ngala de ja nanti dan le tai wi brio i pet ben tam shukran ni shpang ji su ta la shu na man shong ru kamala pet no hi wot kamat kalau kumba kinyo bente kinyo ben ya ki brio ki jong ble te kalau ka bakla ka ong kumno ka ka chi ka jong ble ka ong no hado ba ka jing pitar utrai kalami persya ya ki brio jong u kat ba om dan jing shna shu kamut lada pipet chani shpo manipur ha ba ki le ben kum to ya ki kristan kamut kumangi ki brio ki jong ble ni la don ya ka jing pitar ka brio ble te kamut ye gitu ki brio ki bele pen ye ki kristan kamut om dan jing shna shu kamut om dan jing map shu te ala don ko we kesni ka ba mapet ya ke status jong no re ngayo i itu i kan thai ba sha siat sau kuli na khle
masuk jauh umat berjeruk padot laisin sausin roman bang kemauan kadon kejing mong ke mensin jongan em te ngale ngadi kebriu pemjuk ham yam bre tang balada ngayam nga ya gitu ki umat uble ujunyo te ngasut ko menta uble on sayang banyale ya gitu ki briu nama balai nama bala penbitar wat ya ki briu jo uble te dah ka baki lek na kor hado katu kajing jash po manipur chiu penyak chiu lek ki ai ya ki khon ki jong ublay te kamot kandon kata kajing bisa ka jong ublay gitu ki priyo nama ublay ulam maham te ban le ben ki priyo jong ublay te hendre kajing le ben ngan ong pi kam de ratang gutu ka baki le ben jong to hare kajing le ben lara phikran ben ki phir khe ben ki lane kidon ki ba hamne hapo shilong jongi hi ki pate ki ne ki nong vote jong ka BJP kita ki ekran ben ki ong kita ki video baru khai ki shoot hak pingai ba ka shoot hak kita ki video baca apa manipur ki ong ba kita baru khai ki shoot hak kamne ke basisya kini ki parti BJP ki kamla kunta kini ki parti jong ka BJP kini ki ba vote cha ka BJP te ha ka ji sisya ki de ban snosen ha ka ji sisya ki de ban ong ngikiaro ekene ke parti ke baleben ye ki kristan hanrei ki ong bakatu video baro khot ke basu thok katur pidep kade ke jingkran ben namaria ka baja sisya pi penlong thala penlong kai te ki don ki bakum kita ki ong intre ban kene ke video kini baro khot thok kamlong ka basisya hanrei hato pi ong ka bomlong ka basisya katu kade ka basisya shadusha amerika shadusha afrika shadusha kilawan Panias ngolam na kabenta ka manipur rekidon ki ban nang ni nang ko shilong maki ong katupar khait kade tang ka shuthok katuru kade ka jing kren ben lani ka jing nyo ben ka bomton jing isen kitu ki brio ba pli gi ba sha le ben yaman ti kam de ni bangin nyo ben ye kitu ki brio kai ka bang atwai hoot ha ba don ka jing mong ha ba don ka jonga kai ka bang atwai na mga tip ba ba ble jongi ula de bi thuru pa kitu ki brio ki la ni em ban kala ka bumut gitu kibri kilak ni kimla pemagi iyo pol apostol hot udah no penhitam banyak ki kristan udah mentah kajinya penyak yo Stefan Henry uble ulah da bio iyo tu ubre ulah te ban kala ka bamot nama kata uble upenem te ngaru ngala dwai ha uble ngalong atrai me ubai tho ya ka dot mo jong kito ki baya penhitam ben hapo manipur lada kito kibri ki de ki bala ban kala ka bamot to ban kala ka bamot no Henry lada me ubala yo rupa ba kitu kibri kimla shuban gela ko moto sneng ye kira ka batek kanang mo kitu kiwe kin sa sheptin namar ba kitu kamot kimdon chuhi ya kata ka dono dan gela ko mot te uble ru unyo an sneng no hi kirke ye ki hanrai la da kidei pat kibala hi bat gela ko mot te uble juni le ru ong to ya ruai kanang ba kin yo e ga jingla ko mot hanrai ki don kibri ki ba uble unna shuban ma ko ba ka te ka uble ko ong ka ba om don jishna sho Kidon kicat beriu kiba ublay mula da bio rupa ba kimla ban kelak muat ya kita kamuat ublay ru una masyo ban ngaru ngala sudwai kumta tengiru nginlong kiba kiar na kaba nyau ben na ne kaba kren ben ya no kanang ong kaba kren ben na ki beriu lane ya ublay lane ya kinong shun ki jongi ya no te handrai solon sahi kam dei ni bakran ben bangi kren ben pidap lada ngi le persya ikaktin ke jong ublay ru ni nyo ben ya kaktin ke jong ublay amen haba kaktin ke jong ublay kembang ala ong ne ba katu ke bang selam kan no pinlong ki baben lada pi ai le persya ikaktin ke jong ublay haba kaktin ke jong ublay kalah hike wale pi le ben katuru pi nyo ben yo ublay amen katuru kadai ka ba pi nyo ben yo ublay bat ublay jong ru obla ba un priang ya kata amen ka ong kuno kani ka dukhat naki probab kala nong ka beningkong kani ka dukhat ka ba khat ka ba arpsan ka ong kuno hanrai pi ki be iben ya ka jing perkhat jong ngapa ro bat pimpon setia ya ka jing sneng jong ngaru ngan rakhi ha ka jing jar jong pi ngan rakhi ben ha ba wan lap ka jing septing pi lada pi le bom sun yo te tin ka jong play te ka mot ublay ru uang bangan rakhi ben dalar khiben uble yengi te kemola malada ngidang khiben mangi uble ngidang sngopiang ngile persyate ketika jumlah repi ki be iben ya ka jing perkhat jong aparo
ublay ula perkat ba uday ma u ba un yo buram na ki khon ki ti ki jong u ba kin ya ruai kin ya ro tang yu u kin mani tang yu u kin le tang ka man ka jong u kin ko ngo e ka pala hikai henre ki khi ben kim tre ban pediam namar ka ta ka ti ka jong u blay ka ong phim man satya ka jing sneng jong nga ru ngan khi ha ka jing jin jar jong phi namar kata ai ba nin long kita ki bokok ngo namar don ki priu ki ba ka por ba ki jin jaran haba ublay ula bitar ula sneng ki teng ki priu ki ong balai ublay usnio hadu kan ni kan re balai namar ba don ki priu ki ba dang don hinte kata ka por ban asya ublay don pat ka por ru ka bom ai ublay udang don hi ka jing sneng re don le ki priu ki ba ya ujisu ki keren pen hadu kata ki ong da ujisu mender ki keren ki tinga hadu banda blok na to ka singala blok na ba ula keren pen palat ya ujisu kum mangi napeng jongi bon ni emhi ga jigem ka ba hanre hateng ni baklahi ublay udang isnei te ni namar ha ka jing long priu ni dang tolad hi ni dang ha hanre ni ya khun hi ban le ba kabut ha ka por ba jinjar mangi ha bangi ot ublay udang ya rap hanre don ki balanyo ben ki balanyo ya ujisu kum ya kan yut syukran ben lagi la ka hadu banga that ben manyania ngasu blok no pen then re ai ngo utrai ba ki kristan hi te boro khot la ki hot ha ka jing lendat ki lendat hi ka te ka chuk ble henre kat ba kin nyo ba hi hadu bo ble undap ki ben ye ki te ngen ka no poi hi ku utau pot te henre la ka taru ngam pen shlori phi ba phin ya ong ya ka bang nim la ni nom la henre phin ya be hi sha prasya ka dak phin ya be hi ban ban sngo ba ha ble men ngen nom ya ai men sim ra bangi dang le tan ki brio ba kadon hi ka pop ka bangi le kadon hi ka hok henre ai bangin be tang sha ka hok ba ha ki jing duna ki jong phi to pen tep show try te ka mot ublay ru unum yo kan man ki ben ye phi henre ki don ki brio ki ba ublay ula kren bitar hadu kan ne ngar ngan ki ben ha ka jin jin jat jong phi ngar ki ben ha ba wan lap ka jing shep tin ye phi ha ba wan lap ka jing shep tin jong phi kum ke er yong bat haba nangwan ka jin jar jong phi kum kal e lang thari haba ka jin shipa bat ka jing snow pisa ki ngat halor jong phi kin don ki brio ki balong hadu kan ne ka ba ublay onnam isin e shu na balai nama batlan nyo ben palat e kaktin ka jong ublay ki don le ki ba thang ru e kaktin ka jong ublay namar kata ka don ka jing mai ki la phi lap phi shem ku mi ki brio phi ha ban sneng phi te phim le kun ta han lai ka kamram jong phi ha ban sneng la ki ko ngu la ki ko ngu te ki nam ko ngo nga ju sneng be ki nga ju kren be ki ha ba ki kren ki tin ki bomlong ya utrai ju ni ji su men te phi ru an nom shap ti man kren ni ji sha te ngi ni pe chu sho proverb khat lai i we khat lai du khat ni kong proverb ukon ubastat usngap ye ke jing hi kai upa jo u hanre unong re ke ben usngap ye ke jing sneng phi ki badang don ki kme ki pa phi de ben snap ye ki kme ki pa ha ki kren ye phi ha ka e ka badai amen om de re bo ong ha ka bom de don hi ki kme ki pa ru ki ba hi kai ha ka bom de kumba da ka burom I don I we tong nam pun pa perteng idon ita iwe ikme iba yau khun dawan chiyeng ya me ka kia khunum judi kia tamba I ai kia bet man balawan ta khun chiyeng kamut ila ai kia bet ya khun la jong ubala he ubala rangba ubala don khun hadon nyamut te tang chule chiyeng ka kme kala ai kia wat haba ude khun ubom judi kia chu ula ka kia tamba kami ba kapsat kana man ai kia yo khun te nim degin man ko ngu kumi te jat kami te hanrei haba ki kami ki pa ki hikaya pi ha kalanti ka badai pi ha ban ko ngu phimde ban nyo ben phimde ban ki ben ya ka jing hikai jong ki kami ki pa ma la ki lo ki kami ki pa ha ka do la ne ko manga ka kami ka ba ha ka ba kin jaman sim ba ule lo IT pi ha ka ti ka jong a te nga jus ne ki pi ha ki e ba ro kwan te phimde kin ban nyo ben namar bon ha ki ban nyo ben dak ba kuram
là hi cái là ông chỉ ông và chú ya snap và chú rồi bật thấy snap chỉ snap là chú ông chỉ ông và chú pet kịp bật thấy pet là chú ông và chú bố status boy chứ bộ ngala keren là ki cắt nô xin chú ông lạ chú ban nhiều hadu cắt nô ngala hi cái rồi kile persya ben te kamot kardon kaji maham habala keren si keren kan poi ko ko po ban san sao mga ong mene la dang ngala ong wan no ko tu ka ding wa da pino ha ko be sin pensa ing tini pe chu show malaki kala nong ka baning kong ka pat ka khat lai pi ong ru ha khmi kan no ka ba shi tom long but pi yêu ben yaka ong try ki pai but hi walam yang kata bala shim da ka bor bat ya ubad ko bat ko pang kum ni ken pi walam chaka jing ai ngo ngade ban piang snow ha ya kani na ka ti jong ping kaniru kadon ka jing maham ya ki breu ki ba walam ya ka jing ai ngo da ka ba de ko da ka bam kentang kalau aku belum ada example, idan itai we breu breu spau hai tai breu, idan shipon ha ka yuai, man laus nem iben kiu by wai ben, pidok na breu spau unte ben kiu ben, but don pat kini kiba kibo nong tray hien, kinai put ka dor ka put na kim ai, ki pasna ki jing na kum to, ka ki pasna ka ying ka sem kila na pasiu na kitu ki kontrak. Dalam dia piyeng kim siu ka pisa ki shushong tum to gitu yeng tang mai ka pisa pa ne ka ba ki don ki ai ha sha ka kam ka jong ublei priang snob hai ka pisa nama da ka pi kwan pi lute na ki badok na ki nong trace ni pi let a sha ka kam ka jong ublei ka to ka ri ka badok ka ba ublei la wan priang amen ka kam hai ni bangin let sudaru ha yeng jong ublei la da nim dan pisa tang bagin no man ra te da kata ka bom kentang da kabangi shu to, da kabangi shu lute, da kabangi shu thambori ki bedok. Kadang ke jimaham, kidan ki ki perkat. Oh ngan pam sab bet bangan yo asha ke kam ke jong ublei bante ke ye mane ban kumta komne ki perkat ba kanno ke jing ke khu hanre ublei op yang sno bah kadang ke jimaham ya kita ki priyo ki bawan ra sha ye ke jong ublei da ka ba phi kini por kam long ke bade lekan mau hai kini ke we wat jukwa ban ship ya ka jong no wat tang hi ting taru ai ba ki we kin ship na phi le na tem na tang ba ma phi hi wat nom kwa ban ship wat tang hi ting ta jong ki we ru amen nama kam long ka bade bat la da phi ai sha kam jong play sakat no ru u play unom la ban kur khu ye phi la da phi long kita ki ba kni bor ya ka hok ya ka spa ya ka pisa jong no amen ka bai nong jong ki nong thi ben ni ne pet proverb kal nong ka ba khat sao ka khat ka ban reu unong rkheben wa i ka jing start te ushem hanre ka jing tep ka long ka ba jam ya obadan ka jing shem phang la na phi nyo ben yo jing ka jong ble kat ka ba ka jing ka jong ble ka la kren ye phi wat le kum ta phi le bet ka mot ka pen I ba phi nyo ben te ka mot ba phin wa de ka jing start le phin nam shem ni ka ki don ki ble ki bala pass lo ki bala pass ki BF ki tep show ki bala pass ki bala de ki ta ki PhD ki tep show ni le bom dan jing nang start te hre da de ban kren ka tem ke jong ble ki haban wan wa ye ni ki bom dan jing nang start pen shna ku borlan se ngam nang ki priyo ki bala start ha hre da ki wa ka jing start ka ba shisha ya ka jing shem phang ka jong ble da le ka por ban kren ka tem ke jong ble kim la ban kren namar bale nama bakilan nyaw bente kim tre ban kongo kakting ka jong ble ka hikai da kum to de da kum to ti ha e pin lap e ka jing start ada pitip pangasa hang ni hapo sadeu oi mommy reality isa hapo sadeu da phile chong kali ba phile chong da kali ban le chanong po phinia shem hi phi kwang ban shem yu jisu phi ban yat na kalanti ka ba ho han rai phi yat na kalanti ka ba pop te phinia shem yu no phinia shem yu soitan te phi kwa e ke jing start ka mo phi hapan ko ngo ya unong tha u jongi han rai kini pan ki priu kong no te
ti siam hanrai ka jing tip kalong ka bajem yang ki badan ka jing champang hanrai ki badan ka jing champang ka jong ublai ki ba kho ngu e ublai kalong ka basok kam ton jing habang pen kre ku bo ka tak champang ngawa song sang ngang pen kre ku bo song champang tak su song ba ban pi kwa kran ku bo ayu pi kwa kran subject ayu pi kwa kran team ayu dan jing nama blai na marhaba ni ko ngu e ublai hi ka yani Hoi, kadon kita kajing keren, kaba kadon kajing thok, kaba hakajing kajing ublay ko ang kajing penkre kalong no ublay ublay kajing penjanai kalong no ublay ublay ngani thu ipi nga kada penkre ru nga so penkre hi ublay nama nga lare man penkre ru hap so jisu ya rap ya nga ai dukhat ya nga hikai ya nga ai kentin ya nga u ai nga sa thok kamu kajing penkre kajong nga kada ditang kajing pen ko ngu banshu thok te banshu ko ngu banshu thok banshu puli pa tada ngam thok lai Shibet nga naklet nga kamau shu kemudian nga pengkre ru udah ublehi ba pengkre ngashu pen rut kapot hanrai u pengkre hi ma u penjanai hi ma u hanrai banda kapor la jong nei mla shu nama bele ni bahap kren man la katiyo amen ti pile te hi chapang ka mikhal Pendapit na Samuel kalanong ka ba Henry berkat ka ba arpo hado arpulai pendapit kumno ba ka Mikhal kala benyu David hara udang syat na ka taw man bat ka jingtim kalawan lap ya ka klan yo kon haddo kasi ka jingyap joka gidon ki brio ho oi ki babha ki ba kim yo kon kata ka de ka mon ka jong blai handai don ki bom yo kon namar ba blai utim gidon ki bom yo kon namar ba Katu kadika sacrifice ke jong kiru kadai kawai pat kadai ke ba ublai kwahi ban ai khon ki namar ki hapan don shibun ki khon jong ka balang ki ba ki hapan pet katu kam dei ke jing tem henry ki don ki bre ki bala shaktim namar bala nang pala ban nyau ben ki bre ki jong ublai la ne ki bre ha kadai prothai ba kawan lap ka jing tem pap ha ka jing em ka jong ki te pi ki Mikhal kumno ba ka ben yu David amen te namar kata kabai nong jong kajing rkeben kajing nyoben kade kajing tem amen pi wa kajing star pinam yo wa kajing kurkur pinam yo namar kata la ngin nyoben anara kajing tem namar kata tong ngin yo wa kilak kilanti da kumno ba pin ko ngo kajing ka jong ple kata yo man na kata yo yele ban pentre kam ya ka na bo ble yo ban kurkhui pi te ko khubor ka balen ko ble yo ban kurkhui pi lam barok ya roi urat